Kani kedai bati CCTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Haka arterik benai risau arjar arpo, uba Tan Singh Jana Nongbat, ula ajing rap do kau march kilo shaki shispa prapsant li long yeng, kibla shakta ling bakaklam kubet kat kendai. Bat mar arpu kilo shaki live south ligi long yeng kibra shakta haka jingslay jong kawa kenshi kibra ja haka arpu santrik nai luar arjar arpo shwaban sedang ka jingsam khaw la pelong ya ka jingelang ka bringkot bala pania da ka sengken thai shnong kenshi mauria ka bala ais ngobaru da ka jingsa kan mau yo ba Tan Singh Jana Nongbet kum ka da ka jingsungu ya ka jingle ba jong ui ki pat ba ka shnong kibra ya kendo ya shibun ki jing ling ba ka jingwan shop ka klam covid khat khandai uba Tan Singh Jana Nongbet abakran hagani ke jingelang ule tho ba ule yo jingkhen hadu shpo jar li long yeng hadu menta kiba u hab bandai a jingeram hakelang gi jaka bodlo ongru bala da kiseng long kemi bat kasnong kidon kanu nu jing nakaliang jong ulong pakloi ban ai ya ki jingerap naga benta ki ba nakaliang sordar kasnong kinshi mauria ula ai ya ka jing khublai ke bakarpang ke jingle phau ba Tan Singh Jana Nongbet ya ki ba cho kasnong Bat kumju rungai kublai yai presiden seteri jongkan ka senglong kami mauria kanci ki badon ka mensim jong ka jingkit ka jingba ya ka ka son jong ki ba nong song snong ngada ai kublai karpang yaki kum ki dekhot ki ba penyat ya ka bha kamiat ha kan ka snong kumju ru na ka benta phi ki ba thei bat chandran ka ba phiadon krui ha kan ka step haflau jong ka yeng kaktin ko ong bakasur ka jong kipat ba kade kasur ka jong blay ngi don hangne we piwe ni don yakadol la kasur ka jong blay tinagaliang jong ha ka ko por ada ai kublay karpang khamtam ya ka senglong kmi ka bala tresitom ha ka bala yo ban penbit penbiang na kabenta jong pi kum ilat jingarap da kabanga yasno tilang batki la ilong khendiat ngai bau blame korkho ya phi shibanta ha ka jingede batki lat jingarap nakaliang jong nga panpau omdei tangkane kalat lane banirap kan kut no nga karpat isenglong kemi la dakidon kano ka jing ha ka jingede ka ba phin saya tangkhu nang ne sakman karpal ada kloy ban pentip ka kabanga kloy ban ya trilang na kamenta ka jing ka bha kamiat ti kumjuru nakaliang phi ki ba suai ka jing kerkhu kardo ba phinlong ki bakot ki bakhia walai de jing jing rap ba khandiat ro blame dorangkat ngaburu ka jing duai hoblei hamtam ine jing imdei tang lese tang hakani ka kansi mauria kilis ki bagi lapoi ka bangahaban pendep kidon kumbasi pau hajar teli kilong yeng te kumbalong menta kabala nang pendep kilapoi hapo san hajar teli kilong yeng hakeleng jong ka constituency bat hakiwai kiwai ru ki jaka kolong ka ka bau blei korku ngan ya trelang bat phi bat kino ki jing te tangine ki kantin ke bakhandian nga ai khublei ya phi to blei undarangkat Kani ka momentu baka jinga baka sengkan thegi snong kan si morie kala pen kre ngan puli diat khnang babaro ki pat nong song snong kintip yaka to sengkan the snong kan si morie ka jing sngungu ka sengkan the kan si morie ka pen pau ka jing sngungu yepi ba Tan Singh Jana Nongbet Nama ka jingarap bun mensim dongki yang kinong song snong kasnong kinsi morie to ublei unang kerku ba phinang yo kamet ke bakoj bakhia bat ba phinang roy kerhai ha ka kam ba fitre ka jing sakri yo ubriu ka deiru ka jing sakri yo ublei tenga kerpat ye iba snobha ba ini ngan ai ya pi ban nga kerpat ro yang ibaro
kat kibia don lang hakan ikapor kumju nang bu nang ni nakmat ngin ben pau kajing sngungu ya ida ka bangin ya yeng bat ngekerparu bangin ya thapti hakapor banga ai Nakalian juga senong, ban namanta baro kinam senong ke basayo ya kan dikala jengerap. Ni penpau ke jeng songo pada kublai iba estansing. Kini dikasih juga jeng korhu nam takas nong jengi. Menem step idang wan ki parlok ki sama nak sing BGP ke ma jengerap ke school. Ina shua ke jelang mentapat idon di iba nong bet angni sengkat bad iba Riki. Ila jengerap ngam bau khau. Ngatarai kadi kejeng penyak kejeng mulai mabar iba Riki ngilai penbet dah Muslim dan rena mar banyak ilaya di sangkan thai kedi yashab ki kerteng kalau poi kadi kasih ke bamenta dan rena peringkat tapat kelawan no atau kejeng sleium bat kadi kejeng penyak kejeng mulai bang yo kejeng jarap adil mengelamat kejeng na kejeng sleium ki babun ki yeng kala do ki jan kina ki kiu ki pliang dan ru ki bala twa ki kan ro yeng ki plau bat kham tam e ngela du yaki jungthong jingtap mukba bat ki wei ki jor ni sukaman ba i ba nang bat ila ong ba ka jerap kam dei tam tau khaun rei ila ong yaki second thairu ba ki nugu ki jerap ke ba ki don kam kin kira ba kan ni sukaman ba ki don ki ri rong ba ki ba kum kini khani ka thang ke jongi bat ka ba i ba nang bat la pen pau ba ya keleng ki ni mo tha rasan ke jongi adu ko ba semua jat li kilong ye ni sotu badan dei ka don ka mensim kajing sebun ba kajing lai dei nam ta jeng kibriu ki badan kam dei ka besuk man ajeng rap ki sho jat ki kelong ye nakaliang jeng i ka snong ni pan pau kajing suo ba ki blei phi ba blei nang kor khu ye phi phnio kamet ka ba koi pa khia ba kham tam e nang kor khu ki kam ki jam ka ba trei ha ka ba phinang la ban shakri ye ki pa ba jeng ka than ka jungi ai kublai du iba Riki simli parasnong jung ihngne iba le trelang ban ngi kum kasnong ba kasengan thai bat badi ba nang bedru man pun ulong ye kan kasngi kum juru ye ki bahi ngi basam jang baro ye ikong blong ni message jung iba ba video la bat ngi scam ba kan ka jing ai ka jung phi kan long ka jing kar khu ye ka wai pa ka long yin ka ban yo ino khao kan long ka jing dap kar hai ye ki yin ki sam ka jungi hapring ki ki por ka bangi ma tang ye ka jing shlei ima tu ia ka jeng namar kan ka jeng pang COVID-19 ha ka bangi ladu iki kambala ke jeng penjat ke bot kamariang ndai ka jeng wan ka jeng phi ka ai mesim ini ba ka wara ka jeng kermen mengila ban kum ki para briu menginyo ya ki kam ki jam ki babet ki babiang ba kam tat ye inyo ya ka jeng kerku ki kisam ka jeng